Lada pila tam sapu sausnam but pila dan menopause. Pisngau kemba pimla yo konshu. Kadeniam. Henry but ki modern technique jongka IVF nginla ban wanra menstruation but ka uterus jongpi ngila bangin penbiang ban yo kon but penyo I ya ka result ka babiang. Hadirin kejing yo kejing ujor halor kejing syabe kam kilainut kisam lakasi naka company Air Max Private Limited keberan ha paham jirang blok kabrang ha bapak kejing pej jong ke hima jirang ha kesitrek unailar ar hajar ar pusau nak leng gidong yalam kanyo trap Youth Council riboy semi bat kanyo trap National Youth Front pathar kema circle ilalek bentuk lar kena kam banekaran ba manager jong kena company Habakran nagaliang URC Thankyo President ke HYC riboy sapni uletho bakane ke jinglet jengki bane kendo yo manager ke company Air Max Private Limited kalong mantuklar halo ke jing syabe kamno kilaingut kisamla khasi uletho ro bahadian ke jingekran nagaliang manager jeng ke company uletho bagabapan long eki ban be kini kilaingut kisamla kalong bakini kilaingut kemla ban pinekot bor bane tray bagi weipat ke batray hakane ke company Nagaliang kini ginong yalam kelepen pau bakimla ban biang ya kene kadau kebele thu akene kasni bat kala dawa kene ka company biki de bentung biang ya kene samla kasi lem kumta kene ban khang tala sindon ya kene ka company URC Thankyo ule thu ru bahadin gejing keren ba gejing tanya ba manager nagaliang kene ka company kala biang biang ya kene samla kasi bat pha ki ban beteng biang ya ka kam nado kasni ka bopot sedang gani company montri mga te mutahim madoni gumba san rubnai mala tri gani company anu gini gini jar di bayawan hang ni ro company adon re bawan tri mga te mentaba ana sin kong andon kam malaysia te kasi ar pat yang andon kam long meeting apa snon te ngamlap man te ngawan menin ken bangawan menin te te uang pat ya tu urap mo menijan ni na paham urap te uang pat urap em gak ketel ki da bum sa sire ban kan ni star na balemo te ki ong itu di menijar bahaya yang ngam tem peli sana gitu tinggal kali na ki mengenang dawiya sasar bi mai kami nga ki ong ba o ma wi sila pat ki kata kam jika kami kan ngasila Trap Youth Council bat ka HNOF jongka pathar khama circle mentang si wan hang ne hapo jogani company Air Max Private Limited kabarone po snong paham habdin hadim banaleng jingikum ka sangjalayo e ka jing ujor yang jongki khana ka jungi ki batre po jogani ka company habri bat ka jing shabe jungi ka kam ka bagi tre na ka kani ka company kum tanah leng jingikum ka sang mentang si lawan sene bani kendu bat ki manager ki brepej jongani ka company Air Max Private Limited ilawan bani keren la pasang ban kli ki ke kadaw wa perlon ki ban be no yakni khana kasi jungi ki batre po jongani company bat kila batai ngi kadaw ko long ba ana leng jungi khana kasi jungi kimla kata bor benegeri ko materi lem kita kimla bantu la yakni le ban thap yakni khana kasi jungi batre yakni kam kamu leng jungi ki sekro so ban keren ba shai ko long khana talai ni company ka tang mesai ka ba shai ka bangi kwa banong shai ni try jong company bagi paru ka mesai ka ba shai shile company ko long ba la de ne ka ne ka jingja ka nang jab yang na ka por sa ka por hapo jong ne ka jaga ka jungi kaumut bangi gini ong ka ba shai ko long ko ong ba sedang ka long ba in khang talai ka kamdon jingmut ba ka ne company kan don hapo jong ne ka jaga hapo snong paham khamtam ek ba hapo jong ka hima jirang balda ka ne company ka wan hang ne ka long pen ban ka jingdu nong ya ki pait nong shnong khamtam igi khun samla ki ba khamtam heri si ka jingkerdu kam kerdu jam ladakan long pen ban ka jing yo nong nam ta ki briu ki ban subar kaumut ba ka ne company kam long ka ban jimutoi nam ta ki pait ba jong ne shnong ki badon hapo jong ne ka jaga namar ta daw horkit odang kum ka senghi ni yang rekat ba pait ba ban ki kwa ban pha ka long ta ka long ba ladakan company kanang le ya kene ka kam ban be kene kana kasi ki baki kana kasi jung ki la menteri ya kene ka kam kaumut bangil ong da besai kalong in khang tala ban ginum sha shu ban dan hapo jong kene ka hima jerang wal yang ka hima jerang ka ay ka no si ban menteri kene company rugi ginum sha kata kene ka bangi kran ka besai